khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha kum kane ka por ba ka jylla ka dang don hapdeng ka jingïakhun thma pyrshah ïa ka khlam COVID-19, kaba la sar da ki spah tylli ki mynsiem briew bad da ki hajar ngut kiba dang don hapdeng ka jingpang. Baroh ki paidbah ki ïasnoh kti lang bad ka sorkar ban ïakhun pyrshah ïa kane ka khlam, la ka long ki kynhun seng bhalang, ki seng trei mon sngewbha, ki riew shimet, ki seng saiñ pyrthei bad kiwei kiwei pat ki kynhun bapher bapher. Hynrei ha kajuh kaba kum kane ka por, ka la mih pynban ka sur kaba pynpaw ïa ka jingbym sngew shaniah ïa ka sorkar jylla, bad ki la mih ruh bun ki jingkynthoh ha kaba ïadei bad ki mat bapher bapher, la ka long ha ka kam tih ne khaïi dewïong be-aiñ, la ka long ha ka tnat bording, ka jingïoh tei outpost ka sorkar Assam ha ka shnong Saba, bad kiwei kiwei pat ki mat. Dang mynhynnin ka sngi ki dkhot jong ka KSU ki la leit tur sha ophis jong ka Food Corporation of India kaba don ha nongbah Shillong ban leit pan jingshai na kane ka ophis halor ka jingïoh kurup ki pulit Assam haduh 1 lak byrni u khaw uba la mang na ka bynta ki paid nongshong shnong jong kane ka jylla. Hynrei mynta pat la mih sa ka jingshah kynthoh halor ka jingai jingbit lane ka environmental clearance da ka Ministry of Environment, Forest and Climate Change jong ka sorkar India ba ka la ailad ïa ka Star Cement Meghalaya Limited ba kan pynïar ïa ki jaka tih mawshun jong ka ha Bri Shyrnot kaba don ha East Jaintia Hills District. Halor kane ka jingïoh clearance jong ka Star Cement, u President ba rangbah jong ka KSU, u samla Lambok Starwell Marngar, u la ong ba ha ka por ba ka don ka public hearing, ki paidbah ki la mih ban pyrshah tad haduh ba ym shym la lah shuh ban pynkut ïa ka public hearing, hynrei kaba lyngngoh u la ong ba ka sorkar jylla ka ai ka report kaba kumno sha ka sorkar India. Une u nongïalam ka KSU u la ong ruh ba ka jingmynjur jong ka sorkar India ka dei beit lyngba ka jingmynjur jong ka sorkar jylla. Kane ka jingpynïar ïa kane ka jyllei treikam ïa ka tiki factory Star Cement hangtei kam shym la don kano kano ka jingmyntoi ïa ki para doh para snam. Khadduh hi ka dei tang ban pynjulor ïa ka mei maring. Te hapdeng kita jingpyrshah bad ki jingthoh bapher bapher kiba na ka liang ki nongïalam jong ngi hangtei Dimapur District, ym tang ka KSU hynrei wat kiwei pat ki seng bhalang, ki nongsynshar shnong ki don bynta lang, paidbah ruh bynta lang ban pyrshah ïa ka kam. Hynrei te por na ka liang ka tnat jong kane ka Pollution Control Board ka la ïaid shakhmat ban pynlong public hearing. Te katu public hearing la ïohi shai kdar ba kiba bun balang ruh ki pyrshah. Ngin ym lah ba len jingshisha ka don kano kano public hearing kan don ïa ar kynhun beit. Kan don kynhun ban ïa kyrshan bad kan don kynhun pyrshah. Te katu public hearing bad ka la paw tang kren haba shet ba shai bad ki lad pathai khubor na trai kin sakhi ba kiba bun ïa pyrshah katu ka kam. Lait noh sa tang katu kane ki don ki trai jaka ki trai shnong ki ba kyrshan katu ka kam. Bad katu public hearing kam shym la lah ban ïaid shakhmat ne ban shim ïa kano ka rai ka la shu pynsangeh kumtu. Te hynrei mynta ka sngi hadien ba ngi la ïohi katu ka jingai clearance na ka tnat jong ka environment, ka wanrah pat ka jingsngew pyndet bad sngewlyngngoh. Ba kumno kane ka HEB nangne na Shillong jong ka jylla ka ai report kumno shathie pat. Te ba khadduh khadwai nga tharai lada kam don kano ka green signal ne ka jingai kata positive nangne nga tharai nangtei kin ym lah ban shu leh man. Te ngi kane ka kam ngi dang ba jait ba ka dang shu mih mynta ka sngi ngi hap tih bniah kum ngi la ïeng da ba sdang. Namar ba kan don jingmut ïa u lada ngi ïarakhe ïa kata ka sngi pynneh mei mariang shisien ka shisnem. La katba ki sawdong sawkun jong kata ka mei mariang ngi ïarakhe la pan julor noh. Ka wan ruh ka jingpyrkhat ba teng teng ïa phi rakhe ïa kane ka mei jingpynneh ïa kane mariang ka World Environment Day la pan, nga ong la pan kyrsum lang ruh wat ïa ki khynnah skul. Ha ka ryngkat ka uniform. Ka dei kawei ka awareness ka pynsngewthuh ka long ba ngi dei ban sumar ka mei mariang kaba dei ka ngi ban wanrah ba ka ïa bynnoh ïa ka koit ka khiah ka jingkhuid jingsuba ka la ïar ba kumta. Hynrei ka jingrakhe bad ki kam i ba ka long da kongpong. Bad kaba ar ka long ba ngi sngewthuh baroh ngi donkam ïa kata ka jingkiew irat jong ka state ïa baroh kawei. Ha bun bah ki bynta, la ngi don ngi ong shaphang ki sak ki factory bapher bapher. Ngi sngewthuh ka donkam ïa ka jylla ka kawei. Hynrei lada ngi tih bniah pat kita ki factory ba la don lypa hapoh ka jylla jong ngi, ngim shym la i kan wanrah kano kano ka jingmyntoi ïa ka jylla jong ngi. La phi kren shaphang ka ïoh kam ïoh jam ruh, nga tharai phi rung hapoh factory, nga tharai phin i ba bun i bym dei trai trai muluk. Namar naduh ki por mynshuwa ki samla wad kam wad jam la biang ka jingnang stad ka pule puthi. Bun sien ki wan ud sha ka seng ba kim shym la ïoh tang ba la apply bun sien ki kam kumto ki company factory. Kane ïa pyni shai ba kine company na shabar hi bun sien ki wan sha jylla jong ngi kim shym wanrah tang ka jingmyntoi jingkyrkhu. Kaba ka nyngkong kin shu wan pynjulor ïa ka Maria. Kaba ar kan shu wan kjit ïa ka spah ka phew jong ka jylla nangne. Bad kaba lai ka long kin wanrah pynban ki briew na shabar ban khapngiah shuh hapoh ka jylla jong ngi. Te kine ki bynta kiba ngi i ba kam shym la don kano kano ka jingseisoh ïa ka ban don ka jingkyrkhu ïa ka jylla baroh kawei. Te ïa kane ka kam ngin sa tih bniah, hynrei na ka liang jong ka seng ngi hap ban sngew ban pynrem. Nga tharai ngam ong ba ka sorkar jylla, ngam dei ba kynnoh tang kata ka tnat, hynrei kane kan dei bad ka sorkar jylla baroh kawei. Ba kim dei ban ïalehkai ïa ka lawei jong ka jylla, jong ka jaitbynriew baroh kawei. Bad ka jingpynïaid shakhmat bad ka jingai clearance ïa kane ka kam ruh nga tharai ba ngi shim beit ba kane ka shi bynta ka jingthombor ïa ka hok long briew man briew, ïa ka sur jong paidbah. Kane dei ka ri synshar paidbah, ki dei ban sngap ban sngew. Bad kaba ar ka long ba hangne hapoh ka jylla, hapoh ka ri ka jong ngi, ka rukom bat khyndew bat shyiap ka pher bak la bak. Te ki dei ban sngewthuh, wat la da ki trai jaka, ki trai khyndew ki ai makna ruh, kin sngewthuh ruh ïa ki sawdong sawkun kaei ba jia ba long. Ka ktah ne em ïa ka lyer, ka ktah ne em ka koit ka khiah, ka ktah ne em ïa ki tyllong umbam umdih. Te lada kita ki jingdonkam jong u briew man la ka sngi kan ktah noh, kan don jingmut aïu ngin ïa kamai da ka spah. Ka long ba thik ba indirectly, ka long ba hiar thma ban pynïap ïa ka jingim jong ba bun balang ki jaka. Te phi peit ki cement plant ba don shapoh lum shnong ter ter, ym don shuh kata jingkhuid jingsuba ha ka lyer kumne kumtai. Te khatduh khatwa ngi ba kan sa ktah ïa ka koit ka khiah. Khamtam ha kum kine ki por ngi kren shaphang ka khlad, ngi kren shaphang kita ki oxygen ba uta uta. Te ïa kane ka natural oxygen ba don lypa la sdang ban pynjulor, la sdang ban pyntroiñ ha kata rukom, nga tharai ba ka dei ka shi bynta ba ngi hiar thma ïa kine ki natural resources ba don lypa. U samla Lambok u la kren diaw ruh da kaba ong ba kane ka por ka dei ka por ba baroh ki ïasnoh kti lang ban ïakhun ïa ka khlam, hynrei katba hapoh pat ka sorkar ka leh ïa ki kam ba rieh jong ka. U la ong shuh shuh ba ka KSU kan ym shongthait bad kan ïai long kum ka liang. U samla Lambok u la kren diaw ruh da kaba ong ba kane ka por ka dei ka por ba baroh ki ïasnoh kti lang ban ïakhun ïa ka khlam, hynrei katba hapoh pat ka sorkar ka leh ïa ki kam ba rieh jong ka. U la ong shuh shuh ba ka KSU kan ym shongthait bad kan ïai long kum ka liang pyrshah bad ka nongpeit ngor ïa ki kam ba ka sorkar ka leh ban pynthikna ba ka jaitbynriew kan ym shah bam kruiñ ha ka jingbam sap bam pong. Ïa ka jinglongshop jong ka khlam, ngi i ka jingïap ki briew jan man ka sngi, ka jingïoh ka jingpang jingshitom ki briew jan man ka sngi, to mynta ka la sdang ban hiar. Hynrei da ngi kren peit kto, ka MCL ka la long kumto, ki la pynsangeh, dei jingpyrshah jong ba bun balang, hynrei to shipor ka dang pyrshah, ngi dang leh napoh napoh. Phi kren ruh shaphang ka jingjia tu khaw ruh, kam dei ong kane ka shu paw mynta, hynrei kane lehse ka don kaei shen naduh ki por mynshuwa ruh. Wat ïa kane na ka liang ka seng ngam shongthait, ngan sa tih bniah. Namar ha ngi sngewthuh shai ba ngi i ba ki baroh shi katta ngi ïakren shaphang kata ka bamsap hapoh ka jylla jong ngi. Ngi la sdang ban kynjoh ïa uto u mawmer ba 50, hynrei ngi i ka nang hiar ha sut ka jylla. Ha jingshisha ka dei ban kiew. Te ka pynlong pat ïa kawei kata ka kyntien, pynlong pat kata ka kyntien ba ki kren ba bun balang, khamtam ki rangbah ong ba ka jur palat ka bamsap ha ki tnat sorkar bapher bapher. Te ka dei, nga tharai, ka por ïa ki nongthaw aiñ kiba dei ki trai trai muluk, kiba don ïa kata ka jingpynsawa na ka por sha ka por, ki rynsan bapher bapher, ba kano kano ka party ka dei tang ka jaiñ ba ki phong, uniform ki phong, hynrei ki buh khmat ka jaitbynriew. Te lada ki shim ïa kata ka rukom pyrkhat pyrdaiñ nga tharai kam dei ka por ba ka la adher, ka dei ka por ïa ki ba kin pyrkhat thymmai ne shakhmat. Te la ka long kane ka rukom kum ka long mynta shabar kumwei katba hapoh ka ïaid kumwei ngi ba ka don ka jingïohi. Bad nga lah ban ong ba teng teng ïa ka synshar khadar la pynlong kum kata jaka la ka ïaleh business. Te kane ngi ka pynhiar dor ïa ka synshar khadar bad ka wanrah ruh ka jingduh jingshaniah jong paidbah ba la pyrkhat ïa ka mhor ka tyrpeng ka jong ki. Te na ka liang jong ka seng ngin ym shong thait bad ngin ym man thait ruh ban kren ïa bun bah ki issue. Ban kum ngi ju kren na ka por sha ka por ba ngin ïai long ka liang pyrshah bad ngin ïai long ka liang ka kynhun ba peit ngor ban pyrshah ïa kano kano ka rai jong ka sorkar kiba long pyrshah ba ktah mariong ïa ka rukom pyrkhat pyrdaiñ jong ka jylla baroh kawei, khamtam jingktah ïa ka jaitbynriew paid jong ngi. Biang mo.